ko kiki garan ko chong wasa ha raliang te haini por habdu ko kalam de khasi khnang wa yo song thu lang ma wato wa yakni ka music video ko wato yong ka film pungap da le ida ka tin khasi we da ruwai le da ka tin khasi te yakni ka music video ko bangi ai keteng durbhabrio nilaya le kabala ban penwandur ma hakata ka ba syong ba ngiya le ban penwandur kat kumba yat kini ka generation ba entah te haki kini ki music video bangala adap shoot na setna ban page ki comments ba phila yero tingang iskem kumba phila ay ka jingkirsan hakani ka music video jongka tumju mile tenga khmilnti ba hagane ka durbhabru phin ai shushu ya kata ka jingkirsan nga marba hagane ka music video jongani ka durbhabru ngai le kat bala ban penwan dur shushu balat ban yakani ka tumju mile te kamudda ka jing support jompi dakajing ai minsim jompi nga ngadang la shushu ban penwan ya kita ki rukom editing ya ka rukom shoot ya ka kompon wandur ya ka ki frame composition tangkatahi kobleshibon please like share subscribe and please comment subscribe Hai, nada ijing babok melin, ibal shimenta badwai haka Voice of India. आँखों को तेरी आदत है Timenta ngalayolat banlong kum kanong wai, haka bayade baka film pengom. Te kabenta jong kajing wai jong kalong nga kabangan syukun ut. Ngadap dah gajing sungu ke bakraw ya ke Kiki's Carrot Studio bakam tame iba M-Doll Suchang iba dai producer jongani ka film pengom dia kani ka music video and supply ha ka khat santarik banai ba pra arja khat pra ngangit kem ba pin ai jing ke shan ini kublai shibur ngadish bon mokon ngada sngau sarong ban yo ban shim talang hakani ka Kiki Garot Studio kaba iba M-Doll Suchang ide producer te ngas ngutnat bang yo ban roi hakani ka studio jong i Kiki nomor kumaklong mentahing i ba ki film khasi lingba ka jing shempang ka but mai jong Kiki lesing nang la ban i show ki quality kami internet show darjing obu jong i kamtam ha kalain jong ke editing ni ba ka film khasi la si ha koi kasngi bakanang kio bat kanang po show kam sejrong ha ka sharu ngala ngau jetu hi ban roi nomor masih i ba film khasi jong i sakut sak jo ndek dien bang i ba ki but mai ki ba ka Kiki Garot Studio kala bat pen i shangi kinong pet ya ngaju perkat ngaran ban pensngau ngadang yo mensim yang ban roi sisian bat kan ki jirwai ko menta ka dei idur pabrio ka ba mapi ki pajba pin sayo ban pej ikani ka video ringkat bat ki jirwai ka ban sapenlat ka khat santrik benai ba pra nem araja kat pra tengah serong bang yo ban roi ha kani ka studio jing i kumta kerpari pi perlok baro ki bisit i ban ngap iki jirwa jonga bat ki ba i ban pej iki film khasi ngobha kerpari pi ngobha ai ki jing kersan barat ba ya kani ka film ka ban mi thmai ta bakar teng ka pengop nga de M-Doll Suchang bani producer yang kani ka film pengop te nga ai kuble ya baro khaki artist mat kumjuru nga ai kuble ya iba Fabian Saukumi ibala ya rap sisha ingi na du pastang hadu bokat
ikut jong gani ka film te kuntang kerpat ya phi baya gani ka music video ka bakarteng dor bhabreu ka ban supply chen ka khatsan tarik banai bapra arja khatra palang ba gani ka video dor bhabreu phin i ba kur kompanwan dor jong ka Kiki Garot Studio ya kane ngan si ong bai kade ka ba itan tam na borok khoi kirkom shoot ya ka video music po khasi jantia Kublai ya fi baro. Ningkong ngai kublai ya ka Kiki Garot Studio. Ban ya iba Emdo Susyang iba dari producer jong film Pengop. Dekat kong gaji tu jong iba Emdo Susyang ya kan film Pengop la de ringdor na dong sedong. Bat kabasa menta kalong satang ban pelai di cinema hall. Di hakan ni film Pengop kira artli ki music video. Bat ya ka music video ko baning kong kapag kateng wan sanga hakabal ruai da uram Susyang ban ikong Lydia Kharngor masarai tisia baro filayo i kat video bala apply ha YouTube menta kat tu kani banai ban ia kat tu ka video kibu hakat tu ka video fincam babon ka grafik di sakani ko ipat ka video kadai ka ba la ring ha kilum kiwa kishan ti kum bacia tu e fi ba bon ki music video ba ki video ba nga ju i ki chai sim ya ka jingkeng ki si ring ya bhai ka jingkeng hanrei ka ba pher ka long ba phini hang ni ba slender jong ka te ka jingkeng yam kwan kadon ka jaka ba ka panta plang ba internet adu ka kata kumbangas ngo mga man kasngi hatu mapiru unong ring ya kani ka video ru bat lasem ya ka jing start ka jung ban penwandur ha kata ka kom ya kani ka music video ka ba internet sisa ka jing kli kalong ba balai shoot ya ini music video sa bari tingin kartung ka jing sem jongi bang i ba hari khasi jantia jongi ba kidon kum kini ki jaka ka ba ikian ki ba internet ki ba itiang sisa balai kin nginda don kam banlek mantulut ya ka pisa sedu syata ka perthai sngi tang hang ni ko jela jongi hi ru ngatrai kelapiang hi te ya kan ni ka music video kumban sibentip je fi an supply haka khasan tarik jong upanai Agos uni upanai wan aba galong kasni apa sngi lai lo jong dari India ban na kaliang jong producer upwa ban pelai kenang-kenang haka ni kasni ban nga pintu na kerpat ya fi sia baro ba fin ai gajing kesan ya kani ka Kiki Garot Studio kenang ba kanang nya chaprang kani ya chakmat ha gajing penmi ya ki film ba ya ki video ki ba kami tanah shishu tang kini kentian kublai